Syai syu ngin syam kum une ubreu. Kumlei pi bro perlok ki parjor. Ki biju sang tunan pe kubor hakning channel. Hakning video perlok ngin ya pe ya ka jingle bha jong umeban snai tang. Hadin boleh pe ya ka jakari kunswet jong ka RBP sinon. Ula le ai bha ya ki kor komputer ki mej banbu ya ka komputer. Knang ba ki te ki kunswet ki padon hakateka. Ying kawa ka RBP sinon kala penkren amata jki kini yo ban pendon kam ya ketika kor komputer hadin bau meban snaitang ulale kmi ya ketika ying bari kunswan ula kerku kerdo yaki ban ula ong ba kimdei ban sngeuk temang lane kimdei ban du mensim haba kimdon syu kita kinori nong sumar henry kidei ban yang triang ban pen ya katakar ngiu kenang bo blei try kan ran un kerku yaki bat kumjuru ula ong ba hadin bo yoi yaki bo ba ki shong hakte ying ula nang ai min sim shu ba de nakajing kerku go jong blei yaki kam ki jam jong ula la ban ai ki ke komputer kumta ula nang kular shu ba nang ne sakmat un sanang ai shu ikam jing ram lada blei try kan rat urang kerku kerdo yaki kam ki jam jong nagal yang jungaru nakit bok kit riang ya ini ba lada iyeng MLA nakani ka tanjungi kum hakani ka kubor baladem bala bana ba un sa iyeng kum ko MLA nakani ka tan mahati kumta donbok ba kum ne breu ubas bun bat uba kloi banyarab ingi ki baduk basuk ki barangli ki juki ba un job suk haktika election MLA ka ban sawan ha u snem arajar arpupra kumta parlok lada pi tip lane pikwa bakanika dong katanjungi nangne namau ti constituency kan kela pidei benjit yo breu ubakloi penyaram yangi ki baduk pasuk